Kumba ka long mynta, kane ka shnong Demsniong, lehse nga lah ban ong ka long zero liquor vending. Ym don. Mo. Kito ki por ki barim ki bajah ki la leit noh. Por por mynshuwa, ki 20 30 snem mynshuwa, ki khmut ki briew ki ïehnoh ki ong leit wad ket sha Demsniong. Lehse ha kita ki por. Hynrei kumba ka long mynta phin da wad ket phareng ne phi wad ket Khasi, hapoh Demsniong phin ym ïoh. Ka Demsniong Dorbar Shnong la pynshai ba ka jingmih khubor ba ïoh kurup kiad napoh ka shnong ha u bnai ba dep kam dei satia hapoh u pud u sam jong ka. Haba kren mynta ka sngi ka 17 tarik u Naiwieng 2025, u Rangbah Dong u Bah Tony Nongkynrih u la ong ba ka Demsniong kam ju ailad shuh ïa ki kam die kiad be-aiñ hapoh u pud u sam jong ka. Bad ka shnong ka kwah ban pynshai sha ki paidbah ba kim dei ban sngewthuh bakla ban pynthohbria ba ka dei ka ktem die kiad. U la ïathuh ba u pud u sam ka Demsniong ka dei naduh wah Pomdngim markhap bad ka Polo, ter ter shaduh ka wah Thangsniang markhap bad ka shnong Ulkaliar. U la ong ba bunsien ki briew ki ju kynnoh beit ba dei ka Demsniong kaba lah ban ïoh kiad be-aiñ katba mon, hynrei kam dei satia. Bad kane ka jingshah pynbudnam ka la ktah ïa ki nongshong shnong, namar ba ka dong ka don ki nongshong shnong kiba nang kiba stad bad kiba sngewthuh. U la ong ba kumba long mynta lada wan wad ban thied kiad Khasi ne phareng ruh yn ym ïoh satia ha Demsniong kumba don sha Polo ne sha Ulkaliar. U la pynshai shuh shuh ba ki baroh ki briew kiba kwah kiad ki ju ong ban leit thied na Demsniong, hynrei kam dei kumta namar ka dei ka shnong thymmai ka Ulkaliar. Ha Demsniong ki don tang kawei ka wine store kaba naduh mynshuwa, hynrei kim ju ai jingbit shuh ïa kiwei pat. Ha kajuh ka por u la ong ba na ka bynta kito ba wan sah wai ha ka shnong, khamtam ki bym dei ki Khasi, ki hap ban pynbiang shuwa ïa ki kot ki sla lym kumta ka shnong kam shah. Ka shnong Demsniong kaba hap ha ka Dorbar Shnong Laitumkhrah ka don kumba 700 ei ei ki tnum ïing. Channel, ngi kum ki nongkitkam jong ka Dorbar Dong Demsniong, ngi kwah ban pynshai khyndiat halor ka jingïadei bad u pud u sam jong kane ka shnong ka jong ngi. Kumba ka long, kane ka shnong Demsniong ka sdang naduh nangtei napoh ka jingkieng kaba hap hapoh kane ka wah Pomdngim, katu ka lynti kaban kiew shapoh skul Bajoria. Naduh katu ka area ngi la buh ka signboard kaba heh bha hangto, kaba welcome ïa ki briew kiba leit ba wan. Bad kumto ka ïaid ter ter kane ka surok bah Makip Road haduh ban da poi hajan kane ka substation, ha kaba ka don kane ka jingkieng shuwa ban poi ka lad kaba kiew shapoh MES. Te hangto ruh ngi la buh kawei ka signboard bad ka la kdew shai ba u pud jong ka Demsniong u kut hangto. Hynrei bunsien namar ba kane ka jakra shane naduh ki por ki barim barim ki briew ki la shu tip beit ïa ka Demsniong naduh ki por ki barim mo. Te ka bun ki jingbakla hangne. Hynrei kumba ka long ka Demsniong ka kut tang hangto. Bad na katu ka jaka pat kaba kut ka Demsniong ka mih kane ka shnong kaba thymmai kaba ki ong ka Urkaliar. Te bad bunsien kane ka shnong phin lap ba na Urkaliar haduh ban ïakynduh bad u pud Nongmynsong ki dap tang da ki dukan kiba die kiad suda. Nangta phi leit phi sharum pat de napoh katu ka jingkieng kaban leit shapoh skul Bajoria, nangtu shathie ruh ki bun ki wine store. Te hynrei hapdeng ka don kane ka shnong Demsniong kabym haduh mynta ngi khlem ai jingbit ïano ïano ruh, lait noh ki don ki barim. Kata tang kawei ka wine store ka don, hynrei lait nangta ym don wine store. Te hynrei haba ki wan pat de ban rit ïa kine ki dukan kiad shane kiba die be-aiñ, kiba die 24 into 7 ngi lah ban ong, namar ba baroh baroh kat kiba kwah kiad mynmiet kin ong beit leit sha Demsniong, hynrei jingshisha ym dei ba ki wan shapoh Demsniong, ki leit shapoh Urkaliar. Ngi kwah ban pynshai bha ïa kane. Khnang balei ba hadien habud kan ym jia shuh kum kane. Namar ba da kaba ki tak ïa kane ka shnong Demsniong ba ïoh kem kiad, ka ktah ïa ki nongshong shnong kane. Khamtam lei lei katba nang ïaid ki por, kane ka shnong jong ngi ka la kiew. Bad ki khun samla kane ki la bun kiba nang kiba stad, kiba leit klas, bad haba ki i kum kine ki khubor, bunsien ki text ngi ba ngi shu lehraiñ te. Balei phim leh ei ei na bynta kane. Te lyngba kane ka news channel ka jong phi, nga sngewbha nga kyrpad ïa phi ba phin pynphriang ïa kane ka khubor ba kane ka shnong jong ngi hapoh Demsniong kam don ka jingdie kiad be-aiñ kumba don shapoh Polo, kumba don shapoh Urkaliar. Te na kata ka daw sngewbha Ngi kyrpad ba nangne shakhmat lada phi ïohi ba don kano ka jingwan raid ki excise ne kine ki trai bad haba phi shim ban ai press release sngewbha ban da kynjoh ktien ïa ngi. Phi lah ban shim ïa ki phone number jong ngi bad da phone shuwa ïa ngi khnang ba ngin pynthikna kein la ka dei ne kam dei hangne hapoh ka shnong Dem Synñiong. Kumba ka long mynta kane ka shnong Dem Synñiong, lehse nga lah ban ong ka long zero liquor vending. Ym don. Mo. Kito ki por ki barim kiba jah ki la leit noh. Por por mynshuwa ki 20 30 snem mynshuwa ki mut ki briew ki ïehnoh ki ong leit wad ket sha Dem Synñiong. Lehse ha kita ki por. Hynrei kumba ka long mynta phin da wad ket phareng ne phi wad ket Khasi hapoh Dem Synñiong phin ym ïoh. Bad kaei kaba jia mynta ka mut ka jia shabar jong u pud u sam ba ngi ngim lah ban leit tuklar mo namar kam dei ka shnong ka jong ngi. Bad lada teng teng kumba shu ong noh ki don ki khep ki khep ba ki beh ki excise ki beh ki pulit kito kiba dei kiad ki wan phet te wan phet shane hynrei ngi da ngi tip shiteng miet ruh ngi ïa mih beit bad ngim shah. Te na kata ka daw nga ong ïa phi ba hapoh kane ka shnong Dem Synñiong ka jong ngi kumba ka long hi mynta ri ap haduh mynta ri, in recent times mo ka mut ong phi ba ka long beit zero liquor vending. Ym don. Dei wad hangno hangno phin ym lap. Te na kata ka daw mo ba ka la khuid katta katta ki khynnah samla ki sngewsih ki longkmie ki sngewsih ban ïohsngew ba ïoh ïoh shi ïoh kep kep na hapoh Dem Synñiong katba ka khlem jia hapoh Dem Synñiong. Longkmie ngi beh beit ngim shah ïa wan phet shane. Ngim shah. Ngi shu beh beit ki namar ki longkmie ngi ïa ta kti kumno ngi hap. Te namar ba shiteng miet ki longkmie jong ngi ki mih shano. Ngi sah ngi khynnah samla bad ma ngi. Te ngi shu beh beit ki ban lait kano kano ngi shu beh beit. Kong suba kane kam dei ka jaka ba phin wan ban ïa die kiad tu suba ïa leit shapoh ka jaka ba phi don ka lad. Kino kino ki trai ïing kiba ai wai ïing. Ngi la don lypa ka form. Ki hap ban wan ïakynduh ïa ngi, ki hap ban wan ïalam ki nongshong wai. Kito kiba wan shong wai ki hap ban pynbiang kot ki sla ki jong ki. Lada dei kiba la sah shane ka mut kin ïoh ïa ka last residential certificate. Te lada dei kiba wan pat na kiwei ki state ka mut kin hap ban wanrah ïa ka police verification ka jong ki na kato kawei ka state kaba ki sah. Bad ki trei hangno kin hap ban pynbiang kot ki sla ki jong ki na kata ka department na kata ka company ba ki trei. Kumta kan leh. Bad ki hap ban pynbiang details ki dur ki dar jong ka family ka jong ki. Ba ka long ngi haduh mynta ha kane ka shnong jong ngi ngan ong ba dei drugs ngim lap, ngim pat lap. Kumba long haduh mynta. Te ngan ong kumno ngim lap ban batai kein, namar kam pat don mo. Te bad ngim ailad, ngim kwah ruh ban don namar lada ki wan ngin sa tip beit hi. Namar ba kam da heh mo ka shnong. Te ngi lah ïa ba ngin locate kein identify. Lada phi wan ïaid lyngba jong ka shnong ba phin ai wai ïing, lada jia ei phi ngin khlieh. Te bun ki mut hi ki da wan hi ban ïakynduh.